ya sau jait ki kindau bala pediang ya kaju jait ki sempai ka tinu bale ya ka jingidu bale ka jingkod jango bale ka sur jango bale ki baro ki koloi pen pediang henre kim shimla traishitam ha kabinda baningong yesngo kim shim don jingmut ban sumaria ka don buun ki ingasem bale yok pediang ya ka jingate henre kim don porsche ban sumaria ka jingate na marba kim sumaria ka jingate jangki ne kim sumaria ka jingido bale kim sumaria ka jingkoi jango bale ki ino ya ka jingido bale naga benta ki jingsinio ban sanshar ladangim sumaria ka jingido bale hapo jangi ladangim treban sumaria ka jingate ladangim treban sumar ya ka jingai e kadon ka jimma ka ba ap yangi ba ensepoi ka por ubammen urongno ya kita kumjuru ngiusno kibru ki pediang ya ka jingate bat ka jingido bale henre kim shimla peit ya ka jinglong jangi kim shimla don jingmut aye ban pen happen san ya ka jingate but don jakka satya hapo jangi kim pat pen kreya ka tonun buon ki kristan kilong kumne kim ju peit kai ka jinglong janga jingem jangi kim ju sumar bha ya ka jinglong janga jingem jangi kim peit ba kadonne em ya ka jinglong hapo jangi ba ujizu ulaban he bansan hapo janki ka jingi do ble kalaban he bansan hapo janki kilong ki buru ba kain sting palat ya ka jingem janki don bun ki longko me longko pa ba kain sting komne don bun ki kimi ki pa kim ju sumar bha ya ki inga sem janki lada kim sumar bha ya ki inga sem janki namar kano ka daw janki ka jimmi kalong kikun kin yap terkong kikun ki yap terkong nama kikimi ki pa kimbat ice bo kimbat ai jingsneng lese kimbat don por kin dia turu hakini ke juk kaba menta ki bun kam palat ne ki pin bun kam palat ki ong ki bun kam palat ne kawai pat ke liang ila banong omde na marka ki bun palat ki pin bun kam palat ha kaban pinjat no yaka jingit uble hakinga sem te ki kun baro kilong ki kun bala terkong lot kiap lot kala balong bun jait ki jinglong kababit ya ki kon